Megalayapost.news. Hakawai kijing jia ka bakampala na marka jing duna ka jing nang jing tim wayurang ba balasan pesan senem karta ulara ya kasiing jong ka hemen jong u shabang ka balapan kendit ya kinong tray jong kawai kaban kani ka jing jia kala jia ka jala odisha hakar punyo tarik uya yong ar hajar ar pun rio hakathan malipasi jong ka keon jar district hakabaute urang ba balatep kerteng kum jitu munda ulati bat sei biang ya ka met jong ka hemen jong u ka balaklat no arbanai menshua kum kasabut ban pensisha ya ka jing klat jong ka hemen jong u bat ban kam ya ka pisa jong ka dan ha account bat songi kisiing jongka ha kaburni benlit pen ipat sha odisha gramin bank ban sei ya kapisa jongka kalara munda henry kibor penia jongka bank kila kerpat yu ban penbiang ya ki kot kisla ki badon kam sha ban sei ya kate kapisa klam datip ya ki rukom tri kam bapura bat klam la ban snguthu ya ki jing don kam jongka jing pensisha da ki kot kisla munda ulati ya ka medyap jongka men jongu bat thap ha ki berni bat ulara ya ki shabang kum ki saki bat hadian ki jing pensnguthu ban litep yang ya kate kamen ban nakal yang kibor ki badai pen kila penti kena Banyarap yaun munda banyo ikikot kisla kumunongyo pateng na kabenta banyo ya katay kapisa. Megalayapost.news.